Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakajing bitari kajing Sha'ban Ben ki khasi penar ha block 1 haki judge benreo karbi u chairman ka hinyo trap border dispute redressal forum u chandame sungo ulamaham ki karbi baki dai ban emsuk imsan bat ki penar kumta kinam khen para marjan shu henry kin khen nong shu no yeki usungo ula penpau ya kini kajing sngo bitar persya yeki karbi haki nong thok kot khubor hadin kajing yakando bat udisi ka West Gentia Hills minta kasngi usungo ulaong lada pimkwa ban shong ban sa daga basuk basanya hapo upur usam jong ka jilla Meghalaya ka bhaba pinlet paino syaka jaka shong jaka sa la jong kata harut ka wa kalang sisilyang ka wa kupli bat syaki benta ka jaka jngok kai perthei ka babnanam ka jilla Assam ka Kaziranga National Park ulaong kinong shong snong ka mothade ki yo ban shong ban sa badru ban imsuk imsan ha mothade dai daga jingsbun men sem kinong shong snong ka mojem bat dainler ula benram haga jaka bakin buram yakini ki artli ki snong ki bala jaka yaki bakin shong kin sa hadin bikila sha beno na Kaziranga house em kachari henry mentapat kilale ben penban yakini ki snong haga jing shisha kini ki no ki pai dong shong snong jong ka snong mo thade ki yo ban shong ban sa hangne da ga jing ice neu bha jong kinong shong snong jong ka snong mo jem bat ka snong ringler ke kiwan ki kerpat ya ka ban aja kai ki ban shong ban sa da ka babu rom ya ki pai dong shong snong jong ka snong mo jem bat ka snong ringler te ki neru da ka jing i te ka jing borom kliang ki ai ka ta ka bikin shong bikin sa bikin shong snong ke henrai ka pasiosi menta ka lomba haga jaka ban burom yakini ki artali ki snong ba ai jekai ki bikin shong bikin sa hadin ti syabe nang tena pok Kaziranga haus im kashari haga snem khat ruspa ang pedeng khat ruspa rabusan re mentapat kile ben penban yengi te kani kalong ka e ba ngi kum ki pai nong shong snong jong hari kasi dia ni mla ba pedeng te da ka ba shahi nagaliang jingi kum ku forum ru gi pedrem juri kani bat kum kani jing jia ni na dale nying la ban kriang te kene kalau ku kubor ka baklain na kalian sigi ku forum ni don ba persiu sigi pai nong shong snong jong snong karbi te this is my message for all the Karbis community, for all the Karbis brother and sister who living at Mothade village and the nearby village too. We urge you to live peacefully with us. So if you don't want to live peacefully with us, it is better for you to go back to your homeland, beyond the Kalang and the Kapili River, and beyond this river to the Assam famous national park, Kaziranga National Park, as you lived before. So if you are still continue to create any violence between you and us, we will not treat you as our neighbor, but we will treat you as our enemies. So this is our strong message for all the Karbi brothers